Kani kadege bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor baman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat biddor. Kaseng Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit haka arpawai terik urisau arjar arpau kalarakhe yak lingkho sngiyap kabalai phu arsnem jong upaem Wycliffe's aim us aim khna jong kahima nongston da kabalaj bo sintiu ha umat sa kanmau jong unius aim ubadon hapo kasnong porso sat kabahab ha West Khasi Hills District hashwaban penlong yak jingelang kabalengkon hakmat jong umat sa kanmau nakalyang jong kaseng kala penlong ru yak jing ngap jar kaba shiminit kum kadang ban buram ya unius aim khna jong ke hima nongston yak jingelang kabalengkon la penyait da general secretary kaseng usamla Richard Kharbani harengkat ka jingedan langru jong president ke KSU Sengkme usamla Lambok Starwell Marngar Assistant Finance Secretary usamla Rabbor Nongrum President jong ke KSU West Khasi Hills District uba John Fisher Nongsiang kuntubru ki nongyalam na ki circle bat na ki unit jong ke district Zoom pasal. Miss Camero kajing rakhe jungi bamenta kamdei tang kajing wan rakhe wan bu sentiu kai kanang ai mensim syu yang i bangin bot ya kenuksa jong Wycliffe's aim jong Tirot Sing jong kyang nang ba bat kiwi ki risulur ki bele enta kari ko jaj beri jongi ngi ba ki samla jungi menta ki don sibun ki ba ki yami aki jeli ki ba per ndrei ngi ki bun hi ki bala sya yalam baklano ki longkum ki nong bot jong Tirot Sing ki bala sya thiet no hapo stenglenti bat bandi no wat ya ka jaj beri jongi tingi kum ki samla ngimdei ban lokum kita ndre jadi ban yuin kusa kaba kini ki rusulur jongi pen iangi bangi de ban le namta ke jing e jo ke jed benre jongi ui hakini kisni ke jingwan ki mender ke jingwan kini ikam ki jam ke jingwan buai sinong bat wan le he wan le mengi i hakini kisni ru ke jing ki kot kubar ki bami halor ke jing jia hapo ichamati kanang persengau seir sisu yang i kum ke jed benre ke baret ui ke jing cha thombor haki bengali ba de Bangladesh de nakliang jongi ki samlang ide ban yang scam bangi de ban yale om tang da kaktian re ide ban mi syakhamat ki kamro bangi de peni bangi nomsya dalele ru ba kumka kari khasi jongi bakin sya wan thambor no ki mandar tengah kentu ya pi iwei bangi de ban long kum kini ki kiru krau ki klor kari bangi ru inde ban long kum ki hakawi kasngi ngiru ngin long kum Wycliffe ngin yo kajing ro naki pai ke briu nyotrap om mangin sya keno in sya yu ya kali bangi dei kinong di ya kejat benreu kahima nongston kadi kawai kahima ke bangi tip baglaya kelarai banlong kahima ke belat lun nak kata ke India reposi hak kendai terik bunai balai ka kendai sepak sabupra masyak pen up de kesuloi ban sanjubor ya kata dulir resok ni kata instrument of accession baki ong aktin pareng kei kata dulir yeso keba ngila syupsa pen scam jubor was pak sanjubor da kata sarkar kidok yong kidok li kilalen hakenti hak sistem ka kendai spak sapunyo bat wan sudok yong pan pesan jubor bapan kentup jubor ya ka beri nyotrap hi borok kowe badrung hata ka jeli jong ta kari India kani kenti ke pementa ikan mau burom yuni orang ba belayeng ban persyak ya kata ka jingesan klem da don kata ka jinge tiplem
jong kis im jong kita try muluk ban yo ya thir ya tai abai dei bakani ningkong kila punsan ya kata ka standstill agreement ya kata ka dulir ban yate ka ban ne arsnam reposi kimsem na burom ya kata ka arsnam hakasnem ka babun kila punsan jubor ya kata ka dulir yate ya ka dulir ya soy ngonong kani ka bapen bakum ka hima bakum ka jat beriu hi jongi ngidi balong ki baskem kum balong ki nongilam ki jongi kini ki ai mensim yangi ki samla pembenta amar ka long din kan pertu yangi ki long shwa jongi ki layele bat ngatrai ka di gementa jongi bagin penne khnang ba ki long din ki mandin jongi ki diok bat syong ne bat syong sa hakani ka beri nyutrap perpoi sen perkhat ngaso bandong ba kadai klubmat ka ba ulo badum uban tap ya ka jaj punriu khamtam ya ka distrik ki borokoi akum kini kasi hakita ki life arsna manswa haba wei na tikiri krau ruslur rulanadi wala lejno naksni chung perthai handai ngapan kenmau ya ka wei kentien ka baong ba ki ruslur mat ki krau kem juyap ragi kam chung ki ya im bat ki ya kren breu na ka wei pateng sa ka wei pat ka pateng de hal kata kanong rem bagi yang hasna jong ni mot jong klif ubolong wei nong prat lanti ban ai mensim bat ye persat mensim ye kan ke pateng rumanta bangi long kitrai halor kendo ka siap ngilong kitrai halor ka sinsar khadar ngilong kitrai halor kriti dustur ban ngilong kitrai ban pedem ya ktin ka thili hoi hakamenno kilaja jingsa thombor hidoli hadin juga ta kawan ka jingja kon sa thombor pat sa hidoyong badai nang thi na po Mainland India handai ngide bentep kum ki samla juga jaj benreu bat ai kani di kerwo ba kani ke pateng mantaru kadang ya tengku bat ya syak tenju ya subun ba kum ka jaj benreu ju kendu nak sengi ya tejingi tenju ya kendu handai kita ke barok maso bondong badai longba jemprat nanti jong niki long shwa man shwa lejno aswa jungi ka pelong pat ikin pateng bangi la balong publi bungi long bangin teng jau saihon jeng jile nam tapan im penet isa ya keri bakajat di propor pi igini kisingi ka ai pelaja jinglong jaman kajat benteu jungi lebih keren sepang uput usang lebih keren sepang kapudi kuti bangi jukren mapan sengu sarkar lebih keren sepang taga isu inflok lebih keren sepang tigi anyi kanun banyada kerpang jinglong kerpang kajat benteu jungi kita bunsin labun setengah cempin midau nak kaliang jong kasarka kapelong hagini kisingi ras dang bat sapriang lang baktiki social media paper haba kita ki beri bakam le gi nong India habang itep bagi di kharbang ngtep yo leste di kharbang tin po Bangladesh ya Mumbai ya po West Bengal pan pelong di jigi ki ban kren persa ya ka jaj beri go jungi ndai tang ka wei ngaso ban ong ka kerwo di ka step kalong kamtam ji ki samla bas ndang jo ki isu long gibla kre ai ka saja ka jaj benteu ni sakman ki menderi ki persang ban thombor persang ban yurat ya ka jaj benteu hi bro ka wei ka kerwo ka basai kalong kane ka khendau ka siap kamdai ka khendau ju kharbang kane khendau siap kamdai ka khendau jong kinong India le khendau jong ka khon bri hnyo tra bro ka wei laki sotho bat ki persang ban thombor ya kari ka jaj benteu bro ka wei ka ki isu ka pha tang ka wei kerwo kalong mi lupano na po bri hnyo tra namar ki kam jong pi persang ban thombor ki persang ban sim ke jengem ju ki samla jong jaj benteu haka apo pratrek jong nai February hapo angthi po ichamati handrai menta ki persang pat ban ong bag ki jaj benteu khasi ki persang ban thombor ki persang ban keni ki persang ban penterha ya kita ki kharbang gali ba syang po ichamati reka daw ko ba sisa ka katenrai galong de maki basdang ban peni kata kabor persang ban that juboru wat juwai khot pura jong ki su kata singi handrai ba ngakwa ban kren ki kum ki samla kalong ilong ki bahab ban sai ki jingmot jong perkhan nyap ban scam hal kentiat ke jongi namar kalawei ba kapateng kapai khmat singi wei pi wei bangin penti kena ba ka jaj benteu kamdai ban ngam kamdai ban ja nak sni jong perthai kadon kanong rem ka ba syong nia habau nu sim khna jong himanos ton uyang persa ya kara jong sukaran dia to kopor ba ka dehok ba ka jaj benteu ban yo ka jing lai lut handrai pi perkhat bat ngam jeliu kum ya katang so ban ong
hang ne po West District ba man shwa kadang dei mentah ka dei lang ka West man shwa dang dei tang West District ki pro ko wei udon mar po khando uranium hak bak sarkar India ka ju persang na ka spor ko por kumdo ban klong no ti ma po khando kata ka dei sebentar jingmut ban thambor mer penjak klap ya ka jat menteri ko jongi bangi persang bandawa ki an kanon ba pero fer ikran phang ILP ke rim patrikam ka juba ba sarkar India ka ai ka patrikam ya ta ka CB hwam ta kalalong ka CE kita kijak kisien ngaso mondong bah ka menor kalapan ku jubor ya ka jat menteri jongi langba kuli ngendon ka jinga snok ba sarkar India handrai kene kenti ba ka pateng ka jongi ngai ba sarkar India ka persang ban thambor ya ka jat menteri jongi langba ki an kanon ba pero fer handrai ka deipat ka kamram jong wei poi kumnong songsnong ut khat pura jong jaj benriu bangidei ban so tho sai ban ne sakman ka jubak ni ban ai nam ta ka jing so sngan jong kari ba jaj benriu ba ko wei kan long le ai ko ki samla langi su yelum lang ni kan mau buram ya ki mati ba ki jing slor ju ki ju kraw lamangi ba em pateng ngimla ban no senyang ba tam ban ai kata ka kam ka bangila ban penne pesak ke jaj benriu kan long ka jing le ran ka jaj benriu ba ko wei Ndi ai bagi jat ki samla kham tam khat pura jo ki isu kom philas mai ban sakri hok ban trei nam ta kari ba jat ndu ko wei ngimdon sulai ngimdon kuli ban khol persa ban king atiar hendai kan mau ka ki isu gadon tang ka wei kanongrem kata kalong kadon je kanongrem ka baskem bat kadon je ka snam man IT nam ta kari ba jat ndu ko wei ngajukran berbor lada ka tau ka sia jong kulam kalut nam ta ban tho ban pen snau ye kimat ke jura jong kari ba jat ndu ko wei kan mau di khot basit hem ju ki isu kedang don sekas nam man teng ni jingile nang ne sakaman pipet ki boda pa fer ke ibla chi ang ki singi na so mondong ai ki samla nang ne sakamat ni hap ma so thu sai ke mi ne juba ya ke ba ki brio ban sabat ki persang ban kombor ya ke ri ba ka jat kan ri pro ko wei ke mau dngong ki samla hak jiat lenti bengi pen snau ki mat ki jura pa fer ba ta mat yong ya ke ri ba ka jat kan ri ko wei ka juba pun sien bengi yong sarkar kalong ka jingrung along ju kot mentah kidang don bas phongot kit kot ju kaseng ibadon ta ka skul ba ju sarkar bat ngaju sim barabor ka along kam dei ka jing bendi ndai ka skul ba ju samla ki et nam pasya kri hok ya kari ba ka jaj bendi ko wei ngen song bendi mangi kum ki samla am lelei ndai ab ka jaj bendi kam dei masya set bendi sta ka jing em ngakwa ban ong tang ko wei khadu khat wai ka long ko ki samla phap par khat puson ni sakman aka jaj bendi jungi kabadai ke jat bende baju sai ki nong yalam ke baju sai ki rang yele ngem don kam je si kertong idon kam ki masilur ban IT nam ta kari ba jat bende ko wei ngemi ngenya prana ni da ko wei ke jemut jumper khat bangen teng ke jingele jongi ba kita bor masbat ki persang ki ban thombor persang ban yalam bakla jinglong jeman apo jong bri nyutra ko wei ka kerbo ka basai kham tam ki mender ki poi ai ban song snong apo bri nyutra wat persang ban pen ibor ban persang ban pen idoksa apo jang beri utrap kan ere khendau ka siap ka jongi idon ye ka hok bat ngidon yala ka jong ka bentah banjada ya ka lagi persang ban thombor ngim dei ba sa jam ada ban yat ya kuno kuno lentiru ka ke su bat git khat jaj menriu ilong ki bala kloi ban ne de pat ha nam ta ka jingem nam ta ka jingbet jingbiang jong kala sala sini bat jong ka pateng berska